Alleluia, Gesù Cristo lumipad. Ula job ya kajing ya ukun lang rot Paskah Kristan ya ro ai ngo jing knya u Kristu kun lang rot lui laki lang rot u siu kuna ban pen ya sobat la ukpa. Alleluia, Alleluia, Gesù Cristo lumipad. Ula job ya kajing ya pat kajing ya. Kajing pule nakikam cuki apostol. Kelenong ke bakat way, kadekot ke banekong hadu bakat parah. Ki apostol pat ki parah bangeg keleng ke Judea lios ngeu bagi gentle ru ke lio pediang ya ketien ublay. Habau Petrus lalet se Jerusalem. Kito ki bakersyan badai banda ot share ki gentle ki lakem daw ya u. Pila syong basa hayeng jong ki gentle baklem ot share bat pila ya bamru bat ki. Kum tau Petrus laay ki kajing batai na dong syadong ya kata ka balaja na du basdang. Kad ba ngadang duay hanong ba jopa ngalayo kajingo ipaw ngalayo i bawan hiar ka eire ka ei ka ba i kum ka jantrban ka bahe. Bala penyiar ya kana beneng na kitudu bero saw teli bat kala sange asenda jonga. Ngalapet benia apo bat ngalayo i kimrat kimreng ki kenja bapar bat kisim klau nang tang ngalayo ngeu kasur ke baong hanga yeng jon ko Petrus to penyap bat to bam Henry ngalaong dalilei ruem ko kenrat kajing bam jaklia ne bom khoi kampat jurong hakasintur jonga kata kasur kelakren biang na beneng wan yeu bom khoi ya kata kabau bleu lapen khoi kani kalaja laisin bat hakabakadu laring biang ya baro kawai syabeneng hakatahi ka klip mat laingut ki briu ya ki balap ha syanga na kaiseria kilapoi hakayeng bangasa uman sim le thu enga banlet bat ki klem da artatin kini ki para banged Henry ngut na joparu kilalit rangkat bat nga sa kaiseria ban ngilaya let baro siyeng jong Cornelius uneu layat hu hangi kumno liu i yo angel bayeng hayeng jong u maduong ha u to pha breu sa jopa ban khot ya wei breu bakarteng Simon Petrus ukran hapi kiktien kiba pelaj im ya phi bat baro siyeng bat abang las dang ban kren umen sim khoi lawan hiar halor jengki hakaju kurkom kabaw lawan halor jengi mensua nang tang lakan mau ya kabaw turai ulaong Yohanes ulapan baptis da ka Henry yan sapan baptis sepi daw men sim bakoy kalong kabasyay baw blay ulaay hakitu ki gentle ya kaju kajing ay kabaw ulaay hangi men ba ngilangeg haw tra Jesus Christ tengaw ay ken ban khang yu blay anday gilos ngawi kani kimo daw syu bat kilayaro yu blay da ka baong tiu blay ulaay haki gentle ru ya kalat ban kala jingmut bat ban laj im kaktin jong try kajing puli naga gospel kat kum Yohanes kalenong kabasipau kadekot kabaningkong hadu basipau ngaya thu ya kajing sisya ubri wamrong hapo kasem lang bron
na jingkhang henry na kawai pat kalenti ulong nong tu bat unong luti ubriu barung na jingkhang ulong nong syarai jong kilang brod unong ab jingkhang ula pli u kilang brod kisngap ya ketien jong u habau khod ik yala kilang brod daka kerteng bat u yalam ki shabar endau yalam shabar yala ki jong u ya khmat jong ki bat kilang brod ki bod ya u namar ki sutho ya kasur jong u kinam bod ya u mender henry kin phet yam pan namar kim sutho ya kasur ketien jong u jisu lai thu haki ya kani ka pharsi henry kim sutho ya kaba ulakren haki gum tau jisu la ong biang ngaya thu api ya ka jing shisha ngalong ka jingkhang jong ka semlang brod kiwei pat baro kiblawan haswa jonga kilong kinong tu bat kinong luti henry kilang brod kim shem sha skore ki ngalong ka jingkhang jarbuan rong nanga unlai im unwan rong bat unmi shabar bat unyo bam haki deulang ni unong tu uwan tang bantu ban peniap ban pendu ngalawan bikin dup yo jing im ka bapura ka gospel jong utrai